Kohimen ko para bat pigi kinabayid baro how try Jesus Christ. Mindakas kabalang ka reke yakas burom jangga jinkala dur jangu Christ. Hindriyu tarik August. Kaya ka jinkar pang jangkane kas burom. Bale kabalang kabu yakane kas burom nagabinda jongi. Kadon ayu kabakerpang hakane kas burom jangga jinkala dur jongu jisu hawu lum kinjang kabangitip kerteng daka kerteng kalong ulum tabor bad habangala lejingo yaka jaka kuit ngarungalayo peit yawuni ulum kinjang lung tabor ulum ubakinjang shisha ngihaban kiu da artili ki kaliban poi shakane ka jaka bad hangdo kedonru ya ki mane kabayitinat ha kabangiyo ya ka dur jongu jisu ngiyo ya ka dur jongu blay upa badu mensiem bakuit bad kalong shisha ka jaka bakinjai kalong ka jaka ba itinad kalong ka jaka shongblay bad ngis no im haba ngi ukijat ha utawulum ngi kwaban shong hangdo ngi kwaban shong duwai hangdo ngis no im haba ngi peit ya kataki mane ngis no shisha ublay udon ha kataka jaka ublay uyai don ha kataka jaka namar bun ki brio ki tur ki lay duwai jar ha ki mane ladangi peit na utawulum ngilaban yo yakitem baro saudong jong utawulum tangi tem suda badhabangi wan hiaru kalong kajaka kaba shimpor banman itenad ba utawulum ujisu ulajid ya utawulum tabor ban penitu yalade syaki apostol dai naga takada pilas ngap naga jimpule baar nau naga shiti jongo Petrus nilayos ngau bad nginum kran ye syapanga kana puriskam henrengi kran syapanga jingjia basisha kabangilayo dala ki jongi kemat kabangilayos ngau dala ki jongi skar ba uble ula penyetu yalade kaya kabakilayo bau jisu ulong mesaya shisha kilayo bau jisu ulong uble ba shisha kilayo snow yakata kasur kabapen shisha ba ujisu ulang ukun uble kajinkala dur jung ujisu hawulum tabor kalong ka jingpin shisha ya ka perte ba ujisu ulong ukun uble kadon ka jimmendoy ban idia ujisu kadon ka jimmendoy ban mani ya ujisu kadon ka jimmendoy ban shakri ya ujisu kadon ka jimmendoy ban pelot ya ka porjongi badu jisu kadon ka jimmendoy habangi wan mani ya ujisu namar ngi mane omde ya ubriu ngim jumane ya kino ki durbale jongane ka perte henre ngimane ya uble bashisha ubalatao ya ka beneng bat ka perte ngimane ya uble bashisha ubalatao ya nga badiapi ngim jumane ya kibriu balasna dakinar ne na kikendo na kano ka kinja tiar perte henre ngimane ya ubale baim ngimane ya ujisu ubalong ubale bashisha ubaim hapadeng jongi kane kalonga jimmut jonga jinkala dur jongu jisu hawulum tabor bat ki apostol kilayoi bat kilas tang ban batai hoy ngilas ngau im habang ilayo iyaw jisu hawulum
Hadu kata ka por ngila perkat bau dei u Jisu Nazareth u kun jongu mestri ding henren hadu kata ka por ngila yo iya kane ka jingaladur ka jingmut jembarka jongi kala ngimju perkat kumba perkat ki beriu ngimju peit yau Jisu kumba peit ki beriu ibam itu yau Jisu Henry Petrus wong ngi keren happy menda hakaba yoma dia ka jingidu Jisu daka ba yoma dia ka burom jungu Jisu hapadeng jongi menda yakaba ngi keren ngim keren ye ngim hikaye ye kaba kumba hikai ki beriu bampat yomadu Jisu kila ong ngi hikai na ka jingya dia Jisu kadnongut na pedang jongi kom ki Khristan ngi don jingya dia Jisu kadno na pedang jongi ngi mad pura ya Jisu ha ka jingem jongi kadnongut na pedang jongi ngi don ka jingit ka bas kem ha po jongi ba Jisu ulong uble ba shisha kadnongut na pedeng jongi ngi don ga jingshania tillania utrai mindangi shong hangni ngi duai ngi mane ya Jisu kadnongut na pedeng jongi ngi don ga jingit kabaskem hoid ngamane ya Jisu ulong uble bashisha habad habanga duai un snap isne yanga un pen paw ya kaburom halo jonga lese bon na pedeng jongi ngi shuwan mas ban pendap ya karukam omde na marba ngi don ga jingait ba Jisu ulong uble ba shisha Henry na marba ngi wan daka bor don ba pen bor yangi don ge ba pen slur lese yangi ban wan mas Henry duna ba ki briu ki ba yomad duna ba ki kinna ki ba yomad ya Jisu halaka donud halaka men siem haka jingim jongi baki ong ngalait ban mane ya ublay jonga ngalay ban yakendu ya Jisu jonga ubalong ukun ublay ladangi don kata ka jingit ngin sakalalong kikun ki batemai habang mane ya utray da kata ka jingit ka jingim jongi kan kala ka jinglong jongi kan kala ya kamen siem jongi kanang kuy shushu bangin nom ting yano nagadaka daw haken eka shiti u Petrus ulayang scam badula am minda ngimbabe ngimting ban yalap yepi yakabangila yomad ladapi ong yang irobat set yaka shindur nginom set yaka shindur niyoyi yakane haka kamjungi apostol habawu Petrus ulay yalap hadin ka Pentecost ibri kila ang nado minda kasni pimde ben kareneye Siapang uni Jisu pimdeben keren ya ke kerteng jong Jisu Henry Wong ya ubang ngayomad ngan keren baik namar pi kiba klam yomad pi maham yang ngabangan set sundur Henry ngamla ban set ya ka sundur jonga namar ngalayomad ngalayimbadu ban minta ngayalap iapi ya uba ngalayomad habang idon kataka jingit nginom artatin nginom ting nginom kusulay nginom kinrandin dina kataka daw ko himen ko para habaka balangala bo minda kasni naga binda jongi yakane ka sni burom jonga jingala dur Jisu kane kalong ka jingko jonga badi yapi barro bangindo penkalay niya ka jingit haw Jisu yusno naka kitab Daniel ka kitab Daniel ka karan syai kadar syapang ukunu belai uba wan hiar ha ka buram ha padeng gilla ula wan pen paw ya ka buram ha ka porayu ukunu belai ula wan ban pen paw ya ka buram ha ka por ki Hebrew ki Israel ki nongju kila snow shitam palat namar kila don hake jeng senshar jong nong Syria kari Syria kadang senshar yaki but kim shimla don imane kim shimla don ka jingi duble hadu kata hake jingim namar kila sa jingai kidon hapadenge jingshale bain bad kane ke jingjiya ka batai haka kitab Daniel kalong min
ar spasnem shua ka jingwan jongu jisu bad kidang yo jingermen pimde ban do jingermen wat lada minta pidang sa hakane ka jaka pidang sa jingai na ka yimane pidang sa jingai na ka rila jong pimde ban do jingermen habawan ka burom jongu bale habawan hiya rukun ubale hakane ka parte pensa yo biang ya ka dur ka dar ka ba ubale ula tao ya pinado bastang pensa kelalong kikun bakin sai jong ubale lemba jong nongin kelalong kikun ke bakin sai jong ubale lemba uji sukris lemba ka jingid jong ukris lemba ka jingmane jongi ya uji subashisha ngin sa pinne ya ka dur ubale hapo jongiru te ke jingkalla dur jong ujisu kalong ban hikayangi ban trang yakane ka dur bale haka jingim jongi jingkalla dur kamde ben sakut hakaba duai ne ruai but de on point mendakasi kade kasni burom jonga jingkalla dur jisu henre kane kasni burom kade ben perlong yepi ki kinna kade ben perlong yepi ki samla kade ben perlong yepi ki longumi longupa ban trang ya ka dur jisu hapo jombi ladang ngim trang ya ka dur jisu haga jingim jongi kam Myntoi balong Khristan ka jingmut bat ka jingkot jongo bale balong Khristan kalong bangin pinne ya ka dur jongo jisu ladang isno minta ka dur jisu kala khiarno nangi ngi ha ben traishi tombiang ban sna dur jisu hapo jongi omde kumbasna rikna iki briu omde kumbasna iki statue henre pidi ben pensna ya ka dur jisu haka donu jambi mallaki kinna pidi bandon hapo jambi ya ka dur bapernai jongu jisu pidi bandon hapo jambi ya ka dur bateng shine kumba ki apostol kilayo i hakama jongi ya ka jimpernai jonga dur jisu kilayo i jisu la ulayang hapadeng jongki dakata kaburom jongo bale kumbangi yong shekina glory kaburom jongo bale kalawan pau hakama jongki hadu kata kapor ujisu layai rengkan batki kumubriu hadu kata kapor ujisu la keren haki kumubriu hadu kata kapor ujisu lele kambela kumubriu henre hawulum tabor ki apostol kilayo ujisu omde uburium marwe henre ha ujisu dangdonru ya ka jinglong uble but kata ka jinglong uble kala pau habar kata ka jinglong uble kala pau habar haba ujisu ula keladur minta bon na preng jongi ngisakut lese ha ka jinglong buriu jong ujisu lese ngimpat iyahai palat ya kata kaput kasang jong ka jinglong ubriu syaka jinglong uble jong jisu ka jingkala dur jisu ka hikayangi ban iyai syakamat ban yo mad ya jisu ban yo ya jisu ban yo snow ya jisu ban yo snow ya uble uba pensawa ya kasur uni ulang ukun ba ide jonga ya uba ngasngo ba ladangim yusno yakane kasur kam don jing Myntoi yaka jimmane jongi ladangim padon jinge bau jisu long uble shisha kam Myntoi yaka jing duai jongi lese ngi duai haki mau ngi duai haki sia henre habangi soto ya ubangi mane ulong uble bashisha ujisu ulong uble bashisha ulang ukun ubriyo bat ulaban penkala ya ka dur jongiru ngidon ke jinge ha ka met jongi ngidon ke jinge ha ka men siem jongi henre ujisu ulaban penkala ya baro kene ki dur basini na po jongi kumnongin kelalong ki briyo basniyo dur habangi ngop ha ka pop habangi kongo ya ka pop manoba kongo ya ka pop kibrio kim badon jingid ukris kibrio kim don jingid jingting burom ukris kibrio kim don jingtip syapang ukris
ki kalalong ki briu ki basiniu ki bangokongu ya kapop henre shisin bangi don jingiru Chris ngin sestang ben kiar na kapop ngiting ban lepop ngiting ban lepop namar ngi idiau Jisu kaya ka bangi deben yo haka jingim jongi kaya ka bangi deben duai minta kasni haka ne kasni buram janga jingkala dur jangur Jisu Chris Jisu ngangei thame bamelong ublay bashisha ngangei thame bamedon haka jingim jonga ngangei thame bamela wan ban penne yaka dur jome haka jingim jonga melawan ban penne yaka dur jome haka jingim yaka kelip mat ngisngo kata ka dur Jisu kalastang banja ngide ben yalesh tom bantur shajan yau Jisu bangindo penne yaka dur Jisu ngimpat pensna yaka dur Jisu lempa ka jingisne jongu lempa ka jingir jongu lempa ka bor jongu deina kata ka daw upau u Petrus ula ong ngilayo mat bad ngimla ban set yaka shindur jongi ban kransha pang jongu namar tang hawu ngidon ka dur temai tang hawu ngidon ka jingim batimai tang hawu ngidon ka jingchop tang hawu ngidon ka jinglai lui ai ba kane ka jingkala dur jongu Jisu kanang yarap yapi kikina kanang yarap yapi ya kikun samla bad kilong kami long pa lemba kane ka Eucharist bakuin kaprip ela ka kamajambi duai da ka jingay Jisu ngi id yame ngi thame bamelong uble bashisha ngi bamedon hangne minda hapadeng chongi ngi bamedang peit yangi ngi bamedang yo I yangi ngi bamekloi ban kata yaka jingim jongi pen kala dur yangi pen timai yangi tau temai yangi daka jingit ka jame en yaro yau trai Jisu Chris